Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabangakwa ban pentip Ahmad Jongpi nagbenta ki jingtip ki pajba nong syong snong ni jong ke jela. Menta kasngi haka review meeting ki bengi syong hapok ke jelam jong Chief Minister jongi. Nila sim ya kene karai, bat kata karai kalong, ba iya katu ko notification ka bengila penmi hakini ki penai ki beladep, bangi sya ya kitu ki long ying long sem, ba kindon kata ka reception ka wedding reception, lene ka jing kawai nak benta ka syongka ka syongman, ka bengila sya boro kata. Nrei menta kasngi ngisim ya karai, ba ya katu ko order, kabangilasya mentangi withdraw no, kabamut ka wedding reception, haki arteli ki district ni withdraw no, kabanengkong kolong ka Ribhoy district, bat kabaar ka East Khasi Hills district, ka Sorkar kanumsya, bandon kanu kajing kawai ha kabayadei bat ka kentiu kurim lane ha ka kawai dawai kabayadei bat ka syongman bat kane ka implies ru ya ki jing kawai ki baper kane kan trekam nadu menta kasngi bat ka bangasngau ka bangakwa ban ong nakaliang joko sorkar Naman ngitip bun baha ki belai apply ka application hakini ki arteli ki district kawai Ribhoy district bat kawai East Khasi Hills kabangi kerpat nakaliang joko sorkar ba pinnam ngau AA ya kan ke decision ki ngisim nakaliang ka sorkar naman ngi hap ban sim ya kan ke extreme decision lane ka le se karai ka bakam kor nakabenta ka jingsong sngan bat nakabenta ka jingbit ke jingbiang jong ki pajba ki basyong hapo ka East Khasi Hills district batru hapo ka Ribhoy district barok kawai kani karai ngisim day namarba ki cases ki ba kumala I report I health minister ki bun ki bajia kadeha East Khasi Hills bat kabaar hapo Ribhoy district bat kani ko order kantre kam nadu menta ka janmit tat hadu bangin pentip da kumwei pat